ka jingkum le I na ka banta jong pi baro kibaya la ban yo snau ye ka ni ka jingkren ha ka ni ka por na kwa ban ye tu ye pi ye ka e ba ka bible ka kren ka ba ye dei shapang ka por jong I menta shapang ka state me khalia shapang Jingsynshar shapang ka judgment riu shapang ka banjia hakini ki sansnam leni Jingsynshar haki shnong ita leni Jingsynshar haki district leni Jingsynshar haki state leni kita ki babat hakabor kaktin jo play ka don ban kren hakabakum ka ni kapor ya ka bangila ban yo snow ya ka naga kitab jo Jingsynshar kalenom ka ba Khadar ka khod ka ba ningkong terter ngan ye kren na gani kapor shapang ka Jingsynshar jong u Abimelech kat kum ka kitab nong bishar niyo ibo ni Abimelech ulong si para bat niyo pungot ki para jo bat hagata kapor ukwa ban Jingsynshar ya kari Israel na marbo kwa e ban Jingsynshar halati dakaba u ong balada kita ki niyo pungot ki para jo ki bau pa jo de jeru bal u yo ini ki kon niyo pungot bat uni u Abimelech u la bishni ye ki ba Jingsynshar la ka jom ula suboy ba ula penyam no ya baro kita ki kon jom u Jerubal u laim setang u khadu ba u daw de u jotham ni o iang ni hatin ka ni kalachia ka benta ka banengkong ni o ibo Abimelech ula weri ki priu basniu bantung nong bishar yau hakitab nong bishar kandaile nong kat ka south san ban riu haniyo I kila tums im yau Abimelech kata ka jing tums im yau kalawan hatin ba kila penyaplut ya kita ki para jobaro ke Bible kong kumni bat kila ai ha u het nyau pau ki spai rupa na ka yingu bal beret da kita Abimelech ula weri ki priu batala bat basting ki balabut ya u kot besan bar ula lechi yingu pa jo u ha opera but a Lord way ma ula pen yap yela ki henmen henbo ki kono Jerubal ken ki balong en yo promet ki ramba henreu jotam ukun khadu u Jerubal ula dangsa na baula buri yalade ban kni ka bor Jingsynshar om don jing shepting ban pniap ru wan yalau para ban yo ita ka bor Jingsynshar ban haming yo I ka e ka bachia ka benta ka ba a ujotam ula lek bat ula yeng hakli ulum keresem uni pat ujotam uni para khadu jo ula lai im nang ta bat ula lek ban kiu we ulum keresem ya ka ban ben bena ya ka farshi ya ka ban ben bena ya ka jingtim ya ka ban ben bena ya kata ka jing mi ka basniu na kata ka Jingsynshar ka bala shukni da ka jing beniap ka bala shukni da ka ba ai pisa ka bala shukni ya ka ban thau ya kata ka sarkar lani ya kata ka bor Jingsynshar lani ban long utau unong Jingsynshar lani ban long kita Jingsynshar kala bande ya shinong kala bande ya ki district kala bande ya ki state kala bande ya ki ri kabakum kata ka jingle kabakum kata ka jing bet yo sebai wak da ka jing jausna bat da ka jing baman ka jing me kawan ra iki ege ki basniu haning ila yo I ka Bible ka yo tu
Habau niu jotam ule krena ka farshi ule ong yakini ke ketin. Ba kiding kila leban kowe halor uding olip. But on daba kila kowe halor uding olip manong. Jingsynshar halor jongi. Jingsynshar halor jongi. Henry uding olip ule ong haki. Hatungan ino mo yala ka kleng dagaba danga ki pedan borom yo play ban yo priu ban ban lek ka we shene shtai lor kidi ula kentai ye kani namaru shem kade ka kam ka ba jomo bat je clear bat ka ba anam la bat penduno igidi shkri yo play bat igidi shkri ki priu ko kom ba khuj ba suban bat agaru kom ka badai Uyo iba kani ka syuki kalong ka ba kani ka syuki kalong ka ba ma kani ka por ka bala ban wan ra ika jing yap ka bala ban wan ra ya ka jing tuno ya ka hok bat ya ka jingsynshar bat ka ba wan ra ya ka jing sniu bat ru ya ka ta ka jing paman ka ba penduk wat ya ka jing shkrio play bat ya ki brio kita kiding pat kila lepian ya ka ban ka we sa lor ding debur Kila ongau ding debur alei ma me Jingsynshar lor jongi. Henry uding debur la ongaki hatongan ino no mo yala ke jing tiang bat yala usok ba bahaban lek kawe shede shetai lor kiding. Uding debur ula kentai ye gani. Nangta ula lembiang ban kawe alor uding sawan. Onda kung ta kiding kila ong hau ding sawan. Alema me Jingsynshar lor jongi. Ding sawan te ula ong aki. Hatungan ino no mo yala ka wan kapapen snow bahayo play bat yo priu bat lek ka we shene shetai lor kiding. La lek ki likely kiding olip kiding so ding debur bau ding sawan. Kishem bagani ka syuki kani ka Jingsynshar ka bam khut ka bam la bat ka long ka ba ma shi ka de yaki kan penduno ye kata ka jinglom hop ka jinglom ka trai ye kata ka riti ka dustur bat ye kata ka rukom ka ba de yaki ban le bat kham tam ki ong yo play bat yo brio bat gani kala penlong ye ka jinge ka ba crown bat gani ka chia wa ka state juni Haba legit ye kinom mi kman but haba piang ka korum haba piang ka majority la ban where sikini kitai ban form ye ka government ban long worship minister ban long ka cabinet ministry ban long ka sarkar Kadon ka jine ka ba crow but ka ta ka de ka challenge ka ba crow what ye kinom mi kman Wat ye kiban shim ye ka syuki, wat ye kiban ya lam ye ka Jingsynshar le ka sarkar. Habala amdan syu la ka wen shaturu em but kat long ka ka ba Menta ka la poi tiak. Ha uway pat kiding kila lepat but hami ka Bible gong ti kiding baro kila ong hau ding sia. Alema me Jingsynshar lor jongi. Uding siya teula ong hakiding lada shisha pin tung skim yanga halor jopi ale to shani aga serniu jonga lemda kumta ai kan mi kan ding nau ding siya bakan bamdu ikiding ke daru Lebanon ding siya mar senterwa ula shim trai ke da gabor paula ong pila wan menta po Jingsynshar jonga lada phimya kan kum kalenti jonga kading kan wan shapi Uding siya oleh syam baru ong kan bamdu ikiting kedar bagi Lebanon ya kata kan kata wadi ke ke bawah kan kata wadi ke bulan don lupa kan bentuk kan penstiu nama kan Jingsynshar jo ding siya kan penbi ki siya bat kan ding nau kani ka bangi tuai baru si kata ban yo Jingsynshar hata sino katau hagi district level hagi state level but hagari ba anam mi unong Jingsynshar ban long ku ding siya namara ba Jingsynshar ding siya hani ka pedi ka wan ka jing sniu ka wan ka jing le ka wan ka jing ki ka wan ka jing ungsnam
kawan ka jing bangsa kawan ka jing pensniu kawan ka jing kta wat ikariba ka jai penriu kawan ka jing shalute kawan ka jing shapenduno wat ia kata ka jing manipulate ka bade hok banyo wat ia kata ka riti ka dustur ka bagi dei bandon wat ia kata ka jing mai lut ka bagi dei banyo but om tang kata wat ia ka spark jong ka meramo ka spark ka pau ka bami ka badon kala ban bamdu kala bandu no namaru dingsya long sentiau mawan ra ke Khongkrom ya kata ke Jingsynshar hangi yo I kei kabala chi hangi anda bagi lepek kahau ni bagi lep yo I ke Jinglong jo jotam ule kreni ke Jingsynshar ke jingkali mentang long manu banut ban kren ya ke Jingsynshar ko mu jotam ban benar yang kini saya percaya ban yang tu saya clear hai saya clear ban yang tu saya individuals kirusimet ban yang tu hai balang hai kedua hai niam hai kenjam mana belai ha kabar hukum beper ban snow tu ban wah ni ke portion shan ke badaibiang yo bang ina ha ketiu ding sia yo bang kata ke Jingsynshar kan long dau ding sia Nam tang yo I ke bachia ka jing ba ke jing mang ba kra wa de ka mekhalia jongi ka don ha ka por ka ba kum ka ni ki MLA ki kawe mano ban long chief minister mano ban Jingsynshar ka state jongi ya no ngim tum kin stang ban pom ya ka ta ka government But kata government kabala ban ne hadu kan no ngimla ban tiam kata government kabala ban penni ya ke Jingsynshar ka bahayo play ba de kibreu ngimla ban tiam but la da chia ba kumno ha ba ke Jingsynshar jomu tau nong ya lam balong kumudisha hanta kan wan ra ya ka ding bakan mi kin simi ki jing yale ki jingom snam ki jing yale persha But ki Jingsynshar ring brow ki Jingsynshar dan bor but ki bakum kita kinjia Ngiyoi hang Ngiyoi hakini soundly ke ki ding olive ru kidan na break kinong Jingsynshar jungi ki don ru ki ding olive ki don ru ki ding the bur ke jinglong ke jingem ka ideology jungi ke jing snow jungi ki long ru ko ding sawang Ki don la ke jong jong ke Jingsykri ki ba koridor ka bagi maban kentat. Henry ki don ru ki ding sia. Na mar ka ta dau I haban snow tu halor ka no ka bor ba ke Jingsynshar ka ba kumno ke sarkar ginyo ba ka ba kumno ki Jingsynshar ginyo wat ha ka shnong ka thau jong iru la ka long ha ki rang ba shnong ki sodar shnong la ka long ha ki rang ba dong la ka long ha ki MDC ha ki CM ha ki EM la ka long ha ka sarkar chief minister la ka long ha ki cabinet minister ki MLA ba ki way ha ki bor Jingsynshar kin don ki ba kum ki ni ki ding olive ki don ki ding dembur ki don muso wan don ba ki ding share ki don na ma de ka dau ni ha ban snow tu ka ba kum no ka bor Jingsynshar ka ba ki don kam om yo ding shia pen ban la da ki tum yo ding shia ka bor kan wan la ya tuan mi ba ka bor kan wan ba ka ding kan mi nau ta u ding shia ka ba mon na ka ta ka sarkar na ka ta ka bor Jingsynshar na ki nong yalam na unong Jingsynshar na ki priu jomu na ki ta ki badan chi dei ba jan badu ki pen mi ke Jingsynshar ke jing knyon ben ke jing le ben yo kop shiliam sam shiliam ba ki snong ka thau ki wan ban ong na mar phim na thep hani na mar ba phim na kershan yo nong elam jongi pintu ki skim pintu ye ka ta ke chi rap pin ki nam nyo kor ye pi ki ino ba kan wan ke jing snong persha a ki snong ki thau ba da ka ri ba om nei tang ta ke state ba Jela kan wan kan mi ke ta ke Khongkrom kan mi ke bom snow tu chimot kan mi ke sniu ka ha ke imlang salang ke shnong ka tau kan mi ke jing pet mak dom ke jingle sorong ke jingle men kan mi ke ta ke jingnyo pen ke jingnyo persha ki makum kita ki chia pada ka bakandu kan wanru sa ka ta ke chia pamdu para briu but para nong shong shnong na ba ka way ka party kan bam you ka way but ka way kan bam you ka way
Katuan ka jingale kabaha kabakum gani. You know, you are so shit na ka jingala election. Ka way ka bin ka way ka way ka bin ka way. Dala dem election ki ya tuk i ki ya do i ba ki ya tianang ba ki ya sensyalang ba kabakum kata ka pertegi imenta. But don't do what you do. Ki nong mi kmat ki bala shaji at shnong ki tau ba constituency jo ki. Da ki le job ki le kla. Ki le bom selia ki nyubeng ye ki rit ki ria ba ki le Khongkrom doi ki nong Jingsynshar ki ba ki dei ban Jingsynshar. Kabakadu ang neyo i kabakadu ang din ka Jingsynshar lais nem yo Abimelech hagada ka Jingsynshar hagata ka Jingsynshar ka Jingsynshar do din siya. Umensay bermanula wanau katma kala chia paramaki hapdengjo kita ki briu ki bamino no Jerubal batno no tau Abimelech katon ke chia le paramaki parajai parabriu parajai penriu bat paranong shoshnong ke chia le ka bakrau ke chia snang ka bashirkai bat yo Abimelech la penyap da ka kentai habagalan temau ya haga klijo bat kumta habau la janya ula ong hau nongra atir jamu say ga wait lam dunya nga bangan yapno na mar yo ba ke was new kan sa chia ya nga kumta tao nongra wait lam jamu la dung ha uba ula yapno anta ka jingkali kinong Jingsynshar ki ba kumno kinlong mentaga sansnam nang nation kmat ka sarkar ka kumno kan long menta sansnam ng nation kman uding siya ud meeting na ka Jingsynshar jo but utaw ding alip uding number but utaw ding sawan ud mi ya ka Jingsykri siya play but siya kibriu hagur kom ka babha ka bawanra i ka jingyo anong ka jingkarku but ka jingsong sukjung san but ka jingha but ka hok kan Jingsynshar but baro kan long kani kadai ke ai ka bagyo i namana ka daw idan kamban tuwai na ka chima ka ba ap ye gari ba ka chan penriu la dan i bakla bantung ne pen scam ya ka sarkar la ni ki nong Jingsynshar la ni ki nong Jingsynshar ki shnong ki tau la ni ki nong Jingsynshar ki district ba ki state ba gari hanta ka ding ka mi na ka ta ka Jingsynshar Kumta ka kinwa chunga kalong bau play una kerku nakabenta barwo kitu give your snow bagin stamban yo even payment but what kita bedon authority bagin snow bagin tip bag don play wrong uban pay barban bishar ye baro but bagin nang man pedrit how play borobor kumta ai baga Jingsynshar kan long babha ai baga jingkerku play kan long yigari ai bagin Jingsynshar kan tip yo try ai bakin long kita kiba perkhat ka burang mo play ba ka burang mo priu bat barwan ra i ka jingkalan siya ka babha bat siya ka bakod bat siya ka bakendang in don ka jing like do it but shikri yo play badru ka jingker ku kan do it no play siya ki priu bat siya ka state bat siya ka ri to play ka ku hagane ka bor amen.